Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kinongilam jong kinongi kai school ad hoc ki badan hapo ka Shatri jong ko Federation of All School Teachers of Meghalaya hakas ngi baar ka arpu pratari ko banai jilleo arajar arpu ar kila samit hakmat ka main secretariat Shillong kum ka jing persya ya ka jing bempen urlong jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ya ki mat jing dawa kata ban kenteu ya ka tulap dakat pra hajar nadu ka kerdan lower primary hadu higher secondary. Kini ka jinga ki ka baklemput sengi jong kinong hikai school ad hoc kalong hadin maka sarkar kamshim la yakren AA ha ka jinga lang kinhon menteri kibala dep long tar hadu hendin ka la sengi ublai ka arpo hunyo tarik ubnai jilleo arajar arpo ar wad hadin ka jing kular jong menteri rangba ka jilla u Konrad Kongel Sangma hakmat jong kinong elam ka fastom ha ka jinga kendo ka balalong ha ka khat ar tarik ubnai jemang arajar arpo ar. Namar ka jingbam khot ya keren jong menteri rangba ka jilla wat hadin balakut ki kinta wai trei jong ki office sarkar kinong hikai kila rai ban samit hagani ka jaka taradu baka sarkar kan dapen bana balapun urlong ye ki mat jingdawa.